HANM sengkme da ka jing sngokia ka kentu ya ka sorkar baka numbo lang ya ka ju ka hospital ya ki bapang COVID-19 bat ki bapang da ki wei pat ki jingpang namar kin sa jur ka jing ya bet ya ka ni ka jingpang ka bashir kai namar ka long tek kumbala bo yu wei pan pot haju ka shang babu ki pan babaha kani kan sa pin pot lang ya bara kani kalong ka jing kentu ba jing kerpa jong ka HANM hadin ka jing skill step lar ka jing pangklam COVID-19 ha ka jela bat ka jing jur ka jing yap man la kasni kat kum ka khubor balak ta shisha ka rishi tulok khamtam e ka ri khasi ka be e jongi na mar ka jing don lang ki ba yo yunu knyang jing pang bat ki ba pang da ki wei pat ki jing pang ru ki ami na ka ju ka jing khang bat rung ru na ka ju ka jing khang kani kalong kum ba IB ki pai ba jo ka jilla meghalaya kumta ka jing a jing mo jong ka seng di ban bu bat sumar la ka jong khnang ban la ban rat ding khong ye ka jing pang bat la da ka sarkar ka sngo thu ye ka dor ka jing em jong ki men sim brew ka di ban snap ye ka jing a jing mo jong ka HANM hospital bulan hapo jong ka nongba kabu bat sumar ya ki bayo pang COVID-19 bat kumjuru ya kinegi normal patient kumbalaja hasil hospital Woodland Nazareth Nikrim bat kumputar ka HNM ka kwa buntu dak jingsok kiai ka sarkar namar bang UI ka jingkiu state jong ka jing yebet COVID-19 ya ki ba jong ka ri ka i jingi kau namar ba la subuh hajo ya ki nampang COVID positive cases but ya ki jingpang ki badai kansa ki badai ki maria ki badai ki jingpang ko pa kane galong ka jingma bat udak jimen sao ki pat ba de re namar ba kimi nagaju ka jingkhang kirong no kaju ka jingkhang teka seng HNM kala perkhat sani daga jingso kya palat ya laga jong ka jatmriu kumju ka jala prawai ka kentu ya ka sokar mklea ba ka polisi terekam jong ka sokar mklea kalong thek kumba penpor ya unu kya jingpang namar haba unong yo pang COVID positive cases utialang hagaju hospital badan ki normal patient kemud hajaka peluna kemud kerang juru su ini kajing pang COVID-19 ngikir pat di kesulkar bagi kentu sulkar ba kadai ban bu la kajong ya ki pesang khamtam giba yo positive COVID-19 but khamtam ya ki negi patient balong normal dan bul ka jong ong ya ki bayo COVID positive cases ba kinda ka jong wat naman sene namara ya setlang ka jo kalong tek kumba penpur ya untuk yang Jepang namar nuksa lada ya u pan bopot teplang habani bat u pan bobha kumbot laput lang bagalong ro kumjo yu so pot pitep hakasang ba kidon pisok bobha kumot laput lang tekaseng kakwa ba barat kan kamen ke Jepang ka kentu ya ka sokar megalea hapo ka jingelam jong upat sangma kum cimisa kum juru ubadu preston kum u deputy cimisa ba kide ban perkhat ba kide ban chanyi ne polisi de ba bulang hasil hospital bat kin normal patient bat kin COVID positive cases nama bulang haju tumut la potlang haju
tinggi kerpat ya kasokar krang manla ban weng ye gane gaya jing ane gane klam ka ba la pustat hane kari ka ik ke jungi ba kide ben bu no la ke jong tilada kasokar kade kasokar ka ba suthu ikador jong ka jing im jong ki parabreu kade perkat asin ye gane ka polisi ka ba kile mata nomor bun omdai tang patient rewat ki bahing sen ki basit paklan ada kilet pek ye ki bahing sen ki kia pang hak sibil hani kring hawutlan habrong na kajuk jingkang bangat covid positif cases urung na kajuk jingkang udon jipang malaria ngat ulet na kajuk jingkang tegalong tik kumba pensapyang ye gane jingpang tegaseng da kajing Sokia berjing snow kitram ya kene ka jingpang khang beten ka balang shop ha kene ka li ka bi ke jungi ni kwa ban ai jingmot ban kwa ban kentu lomba kene ka khubor ba ka sarkar ka dai ban phia la ka jong khnang ba ngin la ba rat khong ni kene ka jingkiu stat jong ka klam COVID-19 haganay kari sige ba ikijum. Namangin bulang ya baput bat babha laput lang. Te kaseng ka kentu bat ka ajmut. Ya Kowen of Meghalaya badai bu la kajong.